Ka India kan sa shimti ïa ka shuki President ka G20 mynta ka sngi. Yn pynlong shibun ki program ha kylleng ka ri kynthup ïa ka jingthang ïa ki 100 tylli ki sharak bad ka shap ka G20 ban kynmaw ïa kane ka sngi. Ka jingthep vote sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Gujarat jong ka wat kaba nyngkong ka la sdang mynta ka sngi ka por 8 baje mynstep bad kan kut ha ka por 5 baje janmiet. Ka Reserve Bank of India kan sa plie paidbah ïa ka Retail Central Bank Digital Currency kum ka jingpyrshang mynta ka sngi. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la khot sngewbha ïa ki khynnah pule, ki kmie ki kpa bad ki nonghikai kin ïashim bynta ha ka program Pariksha Pe Charcha 2023. Ka jingpynlong ïa ka Hornbill Festival kaba 23 jong ka Nagaland ka la sdang mynta ka sngi ha Naga Heritage Village, Kisama. U Vice President ka ri u Jagdeep Dhankhar un sa plie pyrda ïa kane ka tamasa.